Kumshi benta ban rakhe ka wall nu tobacco di araja absan ka school pedengra border area secondary school kalayo ban pelong ke jingya rally ringkat ka signature campaign ha ka khandri torik umia araja absan ha ringkat ka theme ka balong business of den kani ka jingya rally kala sedang na pelau jong ka school ter ha ki surok jong ka dongwa pathau dosau bat pinkut byang hadu pelau school Hagani gujaya rally la shimenta da baro ki Khynnah school ringkat ki nong hikai ban Pyrshah pat ba halo ka jeans niyo jong Duma secret biri bat kumta ter haba pinkut ikani ka program la pelong da ka jinga shandur lang ha pelau jong ka school ha ringkat ka jinga dan lang ki katu ka ningot ki kmi ki pa jong ki Khynnah school Anh tu betul be. Cancel. Cancel.
Say no. Say no. Secret! Say no! Say no!